Daka jingang nut ban lum ban lang bat kham tam ban pet ya ke ka shon jong ki khun khasi khara ki ba shong ki basa hakar bi anglong district ha Assam ki pai khasi ki ba shong basa ha ke te ka jaka ha po ka jala Assam ki la thausan don da ka wei ki kanhon yak bala tip kum ka United Khasi People Organization ha ka jingilang ka bala long ha ka sin sejan ka bala dep kata ha ka khat pra tarik bana jeleu arajar arpar ha lap her auditorium Hagate ki jinglang lalum lalang ru ya ki nong ilam shnong bat kum ju ru ya ki pai ba ki basong ki basa hagate ka than bagi pai kasi kimde ban sya panthut bat ban shong ban sa padeng ka suk kasan kum bajulong ha ki por ki baladap baro shikata bat ban patni ru ya ka ritik dustur ka balabu nadu man bare man baja ki bakan thup ru nadu ka ruai bat kum ju ru ka shat rai bat ki wei Hagate ki jingilang la jitru ya ki nong kit kam ki bakan thup ya ba pensingan lang radan kum presiden ba kular skam khandriam kum secretary rengkat bat arngut ki nong ai boj bakan thup ya ba niwel war bat ba piusten kabalong kum ka ad hoc body ni ki khasi khara ki basong ki basa hapo jong district Karbi Anglong ni song isa haki jaka ki ba pher hapo jong jala Assam kumta katu kat ningut kiru perkhat jong ki paradok ki bersnam ki bangi ya song ya imlang ya bamlang ki perkhat kumno ban pan ya isakrang ya ka kajat ya ka jait ka kanja ka jongi ki ba song shane sakari te ngila perkhat sani bha ban seng ban kudup dia ki artali ki jai kita gelong ukrawang bat nong tung ni seng ya ka seng United Kharwang nong tung dorbar kamuto jong ka kalong ban penroy penyar ya ka shat ka kemen bat ya ka kunya ka kriam ka thos im ka tholeng do ka shat sukra ka kum kariti yung culture yung iki khun khasi khara te ni kum kidkhot yung ka committee United Kharwang nongtung dorbar ngila yale sitom ban penyai baik penyai renti ya ka salentem ban syakri yo pat jongi ibadon hangne te kumta kat kipor dang lai kasu ja suja baik kumto nyemla bankot kat kum kamoto lani ka jingmang ka jongi namar bangilong kibaduk kibakerdu kibomdon kibanang kibastat weyo i sejengai ban panyai baik penyai renti ya ka kam jong ka jait ka kanja ka jongi te ha ka sngi khat pratri jong banajun ngila shong perkhat kam ngila khot yiki katu kat ne kirang ba snong ai ngu yo blei bo blei udang eat yangi ki khun khasi khara ban panim ya ka jait ka kanja kumtang ngila kut jingmut ban seng da kawai pat ka seng ka bathmai kata kalong ka United Khasi People's Organization kum ka ad hoc committee ngi seng ya ka bat ngi jit ya kinongkit kam ki balong kum ne harum kinongkit kam jong ka ad hoc body president ba pensingan lang ratane general secretary kular scam Khandriam ki advisor kilong ba nivel war ba Houston kamuto jong kane ka seng bansna ka wei ka satri ka behe ban krup lang ya ki jat khasi kara ki basong basa hangni hakar bianglong te kumta da ka seng ngibu ka jingkarpat hakmat jong ka council bakin singobaha ban consider ban ay ya kaway ka government nominee rengkat bat ka special package daban ta ban penroy penyar ya kaseng
kadang kejongi kumki kasih kera. Kumta ngai kubelai. Ya kinong peit, kinong snap, ya ketika kubor. Ban ngekerparu kum advisor jongka ad hoc body. Baki paradok ke perasnam, bakin siong bahaban ai mensim. Banyak perlu mensim. Kumno ban penjaj baik penyerti ban penim ya kejaj ke kerja. Muslim Khasi People Organization. Kublai Shibun.